Blay PWay, ipiliang subhay P si kena amen faithful and true channels sa sin pat para kena kesengi wapi ia kena kedur ne kalam prang ke jing imbaru blay ni pule na kena kot na kala nong ka baar jang ka banta ka baar karu kom balengkot na ka banta ka jing duai perkat duai perkat ane peringyong meditation kamat baningkong na ka banta ka jing pen kre ka jing pen ken mau ya ka jing don ublay the presence of God ngi sedang lese ko filotia pim nang kumno banduai da ka basu perkat sniubok kalong ke aka ke batang kato kenengut kibriu kinang hakini kisngi te ngan hikai ya pi ya kerukom balengkot bat basuk na ka banta kane kan long kebayarap hadu ba pinda sya hikai pura da ka pule ya sibun ba kikot babha halor kane ka subject but kam tame da ka ba im singi ngan sedang da ka jing pen kre ka ba kentup ya kimat arteli ka ba ningkong kalong ban hikai yela de ha ka jing don jong blay bat ka ba ar kalong ban kerpat na ka banta ka jing yarap jong u nga ai jing mut sau teli ki lat bakong san ban IT yela de ha ka jing don jong blay ya ka ba phila ban pendon kam na ka banta ka ni ka jing pen kre ka baning kong ka kentup ya ka jing tip ba yai im bat ba penlai jing mut ya ka jing don keleng jong ublay udon haki aka baro bat hakeleng keleng om don kano ka jakal ane aka hakane ka pertei hakaba don da sisa kumba kisim kisyam barbor yakal hangno baki her te kat syabang ngilait lane hangno bangi don ngisyam ba ublay udon yakane ka jing sisa latip da baro henrei om baro ki beli jingmut ha kaban singau thu syapang jongka kibriu ki pamat la kimyo I ya kun sim ubadon hapdeng jongki lada la yatu haki ya jing don jong u kin le don akor da kaburam henrei ha ka jing sisa namarba kimyo I ya u ki klet da kabasuk ya ka jing don jong u haba laklet ya kane da kabasuk kidu no ya kaburam bat ka jing nyaukor wow ko pilotia ngimyo I ya ublay ubadon hapdeng jongi wala ka jingej ka pen ken mau yangi ya ka jing don jong u namar ngimyo I ya u da ki khmat jongi kambun sin ngi klet bat ngi im lakumba ublay udon jengai ba nangi wat haba latib ha ba udon hakeleng keleng ngimpen lejing mut haka dalei ru namar kata kalong kumbang ngim tip syapang kane nakane ka daw syua ka jing duai ngidei ban kersiu yala de ban perkat bat ban nyaukor tinga ya kane ka jing don jong blay kumkata ka jing singau thu bau David uladon haba ulaong lada ngakiu syabneng ko blay junga medon hangta lada nga hiare syapo nyamra hangta medon nakasam sispa alai pukundai dekat ke bapra ngidei ban penon kam ya kikentin belakren da Jacob haba ulayoi ya ka jingking bakoi ha Genesis arpu pra dekat khatnyau bat khandriu au katno kabas ngauping kane ka jaka pleng utrai udon hakane ka jaka bat ngaklem datip satya ulamut ba syam la perkat syapang jongka namar un omla bansa haka jing bom tip ba ublay udon haki aka baro bat hakeleng keleng namar kata haba piwan banduai to duai nadu kadonut jong pi baro bat hakadonut jong pi
ong ko donut jonga ublei udon dasisha hangne karkom baar ban bu irade hakajing don jong blei kalong ban puson po blei udon om tang hakajaka ba phidon henrei udon kham kerpang hakadonut jong phi bat ha kapedeng du jong kaman sem jong phi upen ke em bat upen ke jengmut yaka takajing don bakenjai blei jong u ba udon hangta hakadonut jong kadonut jong phi bat hakaman sem jong phi yakaman sem lapen priang barok kawei kamet bat kadon haman lagi bentai jongka henrei ka syong hakarkom bakerpang hakadonut hakaju karkom ublei ubadon ta sisha hakeleng udon hakurkom bakerpang hakaman sem jong phi namar kata David ukhat yo ublei jong kadonut jong u sam yo pulai khat arpun riu Paru Paulus bakuj uong bahau blei ngi im ngi ke bat ngi long kam apostol khatnyau arpupra haba perkhat yakani kajing sisha pin kirsiu hapo kadonut jong phi yakajing rublei ba sisha nakabantau blei ubadon hasan dae hangta kalenti balai kalong ban perkhat syapang unopen im jongi uba hakajing long briu jong u uyo I na beneng ya ki briu barok hakapertei henrei kamtame ya ki kristan ki balong ki khun jong u bat kamtame ya ki tu ki badon hakajing duai ba uyo I ya ki kam bat kirkom le jong ki kane kamlong tanggajing mudur henrei ukmi yangi nai sajrong Stefan bakut yang klimat jong kajing yap martir jong u oleh yo I ya u hakane karukom nekam apostol long niau dukat san pusan tingila ban ong da sisha pat kanong lit kurim utai hangtai uyeng halandet kenro jongi ukmi siapo yeng na jin khang yet upngoi na tliu khalki na kitab jing ruwail nong kabar dukat kendai kalanti ke pasau ka kentup ya ke jing penon kam ya ke jing mudur senlar banyo I ya unong penim jongi ha ke jing long breu bakhoi la kumba udon hajan jongi kumba ngi jumudur ya ki parlok jongi bat ban ong ngamudur ngala banyo I ya ubreu ubale ya kane ne katai hanga nga I kumba ngayo I ya u lene kum kita ki henrei lada ka sakramen bukutam ka duan ka don te ka jing don jong u kan long ka ba sisha om de tang ka jing mudur kidak kishin bat ki jing pau jong u pu ka long kum ka jan ka hakmat ka ba itnat bat hadin jong kata utrai jongi ubadon hangta da sisha uyo I padu petu yangi wat la ngimla ban yo I ya u kumba ulong penon kam kawei na kine ki sau teli kilenti ban bu yala de ha ka jing don jong blei shwa ka jing duai wat persang ban penon kam ya ki barok penon kam tang kawei man la ka khep bat pen lengkot bat pen senlar kum tu ngiladep itu kelenong kapaar jong kabanta kapaar kumno ban le meditation sau jat kirkom bangi hab ban le ulah hikayangi hang tu ong filotia teu ya uno bupule ya neka kot jing hikai kumno ban meditate kumno ban duai hakajing mut jing perkat tingangit itu ka yarap yapi sa sngap yang bahkan yarap ya kajing im kajing adei baru blei bat kam tame kumba ulaong ba ublei udon haki jaka barok udon kam tame ha kadonut jengi tir se kendu biang en se pule biang en peteng biang sisi lenong sisin pule ka sitayau te ngin poi kapor ngin salak ban pendep jeng pule ya ka
kene ka kot barok kawe kulisibun ya ka por jang pi sam ya ki we ki ba pi sngo pa ki don kam dai pi sngo pa ki don kam ne pi sngo ru re ka bahi ba pin sam ba la kum no pi la ban yarap ya ki para marjan dak ba pha ya ki ni video ki balong ki ba yarap ya ka jing im men sim ba ka jing dei ba kham jan ba du play